ngiju pelong ya ka election kum ka tamasa ka festival ladau no ba pelong festival uba pelong tamasa ya ka sensial khadar uta ula di lupa ya la kalawe jong ka jing kasem ka jongu uta ula pelong kam kai ya ka sensial ka khadar hangi nyong ka sensial khadar kalong ka kentang ka khoi ngim kwa ban pelong tamasa ngim kwa ban sam kiat ya ki samla bat menta ngakwa ban bo ya kene ke jingkeli susu hakmat jong phi ki samla hakapor election ngim la ban len kiwe ki parti ki kertong kisam kiat ya phi kisam pisa ban penbiet ba kin yo ya kabor bat ki keno hana menta o ka WPP ka sem ya kene ka issue reception policy ban penklan ya ke election MDC mono bang kwa ban penklan ya la ka jong ka parti but ma piru phi kwa ban penklan ya la ka jong ka parti da ka ba bihab ban thok ban syukur ban lamler ban samkiat ban penbi ji ki samla jungi ban penklan ya ka parti jong phi denem haba ka parti mata kum ka voice of the people's party kaya lam ya kane kalanti ka ba khot ka ba bet hato phi ang ba kalam ka pop kalam ka babakla ngakwa ban kli phi ki bas ngap banta kalam ka babakla se haba ngiyat ya kane kalanti kum ka parti ngila bo ha ka election pledges ka jongi ban ngiyong ba ka mat reservation policy ka de ka mat ka ba kum ka parti ngin syam bangin yale bagin penurlong hado bagin ayo ya ka jingjob bakan long ka jimentoy ya ki samla jong ka bri unyo trap Andre, kidon part kita ki parti, ki bawat haka manifesto jong kiro kelabu. Manta balai kim keren. Kane ke jingkeli phi, balai phim keren, balai phi thop. Namar ba phila penbi lupa ya ki samla jongi, da ka ba sam kiat Kalong ke jingli ran ya ki samla jongi, ki pompas ngau thu. Ya ka sensial ka khadar, kidon sibun ba ki bala pas ki kerdan ba per tang ba ki dang ngom hakane ki jing syap penbi. Manta pihak pansyai lalu ke jingmot ke jingperkhan penbet no ya kelenti ya jong phirang ne sakman wat bit show ya kene ke jing penbet ke jongki pidai ke lawe jong ke ribat ke jai penreu lada phirang bit ya kene ke jing penbet man la ka sansnem kari gan sachate mrau sashi spasnem ka bor ka syong hagi menta ban penkela nak tanga dau kala don ru ka jing kan tho mengi penbana social media menta kidon ki bamong kibamong kita tang kita hi kibale kibom le bale phimong mong tang kita kibale gen abang ikren yom kisem bhalang kibra rong apos ketriat ni bakla se ni klem bakla dapen sitom yelade ban wat ya ke history mono kita kibra rong apos ketriat nata por bekidon hamadan por balang seng bhalang kiker hu wat ke ketriat rui kala khnyo dalarung sunan hapo kamra apos ketriat Mangai ni klem bakla kane ke chief persai jonga no youth vice president jonga state jonga voice of the people's party dapen sitom de tang ki bamong ki bale ya kata ni klem ukti ya kano seng bhalang ni yong kita ki bale ni yong ya kita ki bam kren ai ki balade ki balami na ka products jong ki seng bhalang ni klem ukti ya no de tang ki bale ki basotho ya kata mentaru pet Unan kamban kelingi mono ki badon hakabor menta ni claim kedau personal ya no ban personal tho ya kata ke cingsngau khasi ke cingsngau jantia kiam ba jantia omne ro khasi ngau yi phi ke jantia ka thau ya ka jaka kam thau ya ka jai penriu na kata kedau belengong ki khon ki siu jo nyau trep kendriang mu penaru boy waru lengamu maram ngidei upat khasi bayar ngakwa ban sot ya kene ka kantin na ka jingkren jong melung susu tham hoi ngidon sipon ba sipon teli ki hima na setai setan khasi ngidon sau san busau teli ki hima na setan janti ngidon khatpra teli ki ilaka kawe ka sadarship balade ngiyong lala ka jong ka hima ngin lala ka jong gari kanori shu andon hne po me khlia nak kata dau uparar ski ngakwa ban persya sepi ke ai ke ba iparas ni swabi injap
in klan no na kini partai ngidang e songkai iyong yang aku ni ngin lang yang kini ki hima ki badan hapo kabri jo nyo trap ngiyo ya keri bat kidan sipun teli ki kur ki jaj bala dengi khain kata ka kur lala ka jong ke hima lala ka jong ke ilaka ngi khain lala ka jong ke jai penriu kan no shu teli ki jai penriu kidan hang ni hapo kabri jo nyo trap na kata ngadau ka kur kata song ya ka jai penriu was no thu bakla ko ki paranong jantia ki parawar ya kene kicing persum thu bakla da manore mano kakur kata song ya kajai penriu pidan shano shanoro kakur kata song ya kajai penriu ladi ngiong ba manga ngade jai lamin hato kata jai lamin kadan tahni hapo ilaka nong talang tahni hapo ilaka jantia ladang ngiong ba kata kajai khongla kiwe ki jai kidan tahni chuai ki jai lamin kidan te tenre kum kakur ngi ya te kur bat ngi sothu bangilong kawe na kata kadau hadu menta kiba sensyar ngi ngakwa ben yathu ipi kidang siamsa ya kata kabuit pareng kabakiong ka divide and impera policy ne kata ban phia ban sensyar balai namarba kiyo i balare kini ki khasi ki yatli namla banile persya wadong ba ka jai pediu jingi kalong ka batlot kajai beriu kasi kalang ka bakhan hagi por ki balalit no balai ki ki hima ki bahe sethi support plan India ka Mysore ka Hyderabad ka Junagadh ban pendam ya kini kajai beriu ka basatar ni hab ban pendam kam no da kini ka policy ban penpa bat ka ba omne ba ka penbor yanga andre di ka mensim ka basit hem ka jonga abagayo i bahadu menta nganut panong kum kadong kathan kene ka constituency jongi kamdon ni kinong yalam kimde benong nong yalam tang kita kiba penjob kiba thapot kiba krishan ni ki haba film nong yalam pimde ben pe siliang khmat kino haba film nong yalam pide ben pe lut yang paro kumu nong yalam pihak bansha ben pihak bansha kentho pihak bansha kenno kumu emele pihak bansha criticize haki pajba jong kadong kathan jong pi Andre lala pimpal sengau tu ya kata pimpal long mesor pimpal long rangba kata kerana nong yalam namar kata ngasengau tu ba ni haban ni mangi ki samla omdei bagin supet aligin supet kai ya kata kasensyal khadar ka jinglong jingman jong kasensyal khadar hak ni ka ri ka jongi hak ni ka dong ka than ka jongi ngimde ban supet kai ngimde ban sulong tang kita ke spectator ban supet kai ban enam le ban keren ngimde ban ting ban keren ya ka jing sisa na kata kadang ko ban pen kan mau ya pi aba let keleng sodong jong kene ka bri no trip ki papun ba ki rang ba kiru rang ba ki ngile hill state ki ju keren ki ju pen kan mau ya nga syapang ka jing sai nong yalam kawar jantia hal itu ki por kepada sai sisa ki nong yalam ke bangi on ki stalwart leader nak kata kadau ngakwa ban penken mau ya pi ba kawar jantia kelasai yo uji department kelasai yo annual poshna kathan jantia kelasai yo doktor pakem barister pakem kide om tang ba kide kiba shulur hre kilong kiba start kiba shampang menta kilong me khabar jingi pe ngai haga jing start jong pi ban bishar kiba kum kino kita kinong mikman nang kata kadang kwa bah kene ka dong kathan ka jongi nang ne syakman ngin sai no ayak te kinong yalam om makin syakri ya ka spa ya ka pisa om makin pet nakin itho tang yak ta ki haspa rekin itho ya ubaduk ya nong rep ya ki khana school ya ki khana pule ban itho lut nadong sedong om makin da jit ba ngan itu tang yo tu badan spa ngan itu tang yo tu ubai itu yang am kadai ka kamram jong kino yalam ban pen ya teli ya kadong ngathan khamtam mengikum kipai ba jong kadong ngathan ngila jet ya bi ba pin kren ya ka jinge jong kadong ngathan om tang ya ka jinge jong kita ki bakersan ya bi